ka jingduk ki jing e bat jing jinjar kimla ban khanglat ya ka jing thrang jonga we ka long kme ban pendep ya ka jing pule wat hakarta balakham rangba bat baladon laki jong ki khon ki siu kane kade ka kong lakin tius imle ka basong basa halum umpi umsning ka barang shu pendep ru ya ka graduate ha ka bachelor of arts hakarta ka basan pulai snem na Balawan College umsning kani ka long kme kade ka bratri shitom bat ka ba angnot ban pendep ya ka jing pule wat hadin bakala yo khon yo ksiu ka bolong ru ka nuksa ka babha ya ki babon ki khon samla ba ka jing pule bat ka pule puthi kade ka atiar hakani ka juk ba menta wat hapdeng jong shibun ki jing janjar ban basa ya la ki khon panban ka te ka long kme ka la penlut por ru ya la de ban pule kot bat ban pendep ya ka jing pule halor ka mensim jong ka te ka long keme ka bachelor bat ba angnot ban pendep ya ka jing puli hadu graduate na ka liang jong ka KSU North Khasil District limba ka education cell ha ka jing alam jong usamla banjob maring chairman samla toning lapang secretary ha ka jing adan lang usamla James Hitla maupniang general secretary jong ka KSU North Khasil District samla Justin Nongbet publicity secretary umsning circle bat kinong alam jong ka KSU lum umpi unit manta ka sngi kilali ban penko buram ya ka te ka long keme hakayeng sa jongka halum umpi kum ka jing ai men sem bat ka jing penslur ya ki weiru ba ka jing duk bat ki jing e jing jinjar kimde ban khangla ya ka jing trang ka ba ki don la ru ban penkin mau ba ka kong lakin teus emle kala don saungut ki khon bat arngut ki siu bat ka hab ban pen biang ya ki jinon kam baro hayeng hasem la ka kam hi ka school hapesara UP school bat kam dei ka besuk ban bate ya ka por ban pe ya ki khon ka por ban le hikai bat ka por ban krekot kham tam kum ka long kme ka bahapru ban pe ya ka yeng ka sem hi baro ka we khot mun ta pat isam la Hakapor banga le 11 te ngashu le kum inan rugula ngashu le tang exam te ndang lapoi class 12 pada nga shem nga ong ya baka mo te ngaman si nga ashu ai officiate na school te nga le class kanya la di man la kasing ai officiate te hakani ka ndang lale kan ngi iru nga ai officiate iwi nang hikai ban hikai hadu mentan nang ladap puli kan te ngadang le join train tahi banai Julai nang ladap yakani ka bi kajing e jing ka don dai mo tang balong kumta kan ladang pensngap ta kajing e empoi ru shanu ma ladang pensngap ta kajing e empoi ru shanu ka wei ka baning kong te kan dei ka pisang man mengin hapse man ka semester hapse ma nri hajar ni hajar kumta kan ni hapse ma hakapor pasai pisah te das ngo benet kan man sei tamba bakwa pat ban tharang ban pendep ya kajing puli ngimban se ma man sei ka pisah arta rolong kumta he dang khamduna de kum bandale yang ite kala ngit melabun ta kada kiksi te kim dan bi kanu ru kan ka ban persya yang halor kata jeng lipuli jonga ngia sotanat be ngia le be khun ru juang hi ka khun ru kam juang ren balai mai pi kwa li school kim juang ka e ka bangale manga ki kenlong haba ki bangale ya kalenti babahate kim ongai ek nda bangala pas ya ka kelas 12 hang te pa Balawan College te ngala kwa ma ban le saya kabiiro idan ita jing trang na kami sim jonga mga kwa ban pendep saya kabii te kum tanga la let sa kabii ngala let puli te hapdeng ka jing puli ha kabii ngasotanat ma kham tamba de kakten khasila jong ngasotanat ngala hiru ngala ban ngala nama ngala dap ngala pas tama mentak ngala long kam dan jing te kalong betang ka jing kentu jongai ki kena samla mo ba ngasih ngobun ki ang baka khasi ka mangi ki khasi ngi ka khasi te ngala mat la dia kam dei ka ba mo ka de ka jing minat ta ka de ka subject ayu ru ka de ka jing minat hi jong khana lada ki babun ki pas i feel we ar kamut ayu kata mo kamut ka de ki jaitu
ki jaitu ki minat na kata kada ki feel rela da minat ke ka ba ru kanjem haba minat kata namar ba yala di ngade khasi no ngade khasi paka ngasutenat hi ka khasi ngasutenat ban puli ka tin khasi la jam hi ni kwa him banang penyat bun mentangi layak keren khle ma khasi English layak keren khle ko me ki se ong ki khna samla khalish halor kata te yala di ngadon ka jingkwa ma ban pendep ya ka iru tambah longun ta nga la sengu jenjan ma kaliang kapisa pilan nata kapor ngakwa nakabenta ki kena ki bang hikai ngakwa ban nyadon bat ki te kata ka jing pulir ngakwa tambah longkum ta ken la dadai badan sibuk madai ki badan haka namar ka ka subjek khasi ka kham jenja ban yo mo man le daki ni distance education ru ka jenja namar ba ka de subjek khasi hablet chanehu katungi haban pelut por satai te ngan sadu pat mo ya ke school pat ka bang hikai ngan sadu ban ngan hapha officiate ki kena ne kumta kan te nata kada ngapa de ngakwa ban ya don no shwa ba ki kena te ngan sapet pat hadin lada kat ba penya juble la play kalat kalenti te ngakwa hi ban pendep ya ka ero Iwan hang ni ban ai khublei kerpang ipi ban ketbok keryang ba pinang la susu ban peteng hagi jung pule wada karta ke jung pi ka ba lese khamnyar na ka jaj benre ko jungi ki bashim ya kum ne sinjam ne kum ne mo jam ban ya chakman pi la long iwe na inuksa iba bhatam ya ka jaj benre ko jungi ni snguthu ba ka pule puthi ka de bron kam bha hapo ka jaj benre ko jungi ni i ka jing pep steng por jong ki samla pule lengba ke jung pule jung ki ha irta ki ba khamren henre lengba jung phi pat ni ba philong wei nuksa iba ai mensim ya ki samla pule ke jungi compare ha karta compare ha ki jing chiton leni ki jinge ki ba piha ban man philala ban pendap ya gne ka banta philayo ya gne kardan lengba jing tre chiton jung phi kin sim ya kong lakantiu simli kum ga nuksa ha ka jim go jung ki bakin sim ban but ya kene kanti banong ba lengba ki bun ki jinge ndei habakadon kamon kalat ro kaple ti ba kiwe ki samla pule jong ka jaj benre ko jongi kin yo i bat kentip ba kong la kentip simli hapadeng ga jing hab ban psa ya ki khun ki kiti ha ga jing pendon kam mi jing pendap penbiang ya ki jinon kam ki babun haying asam Henry pila kenjo ya kene katong pila po yo ne mamer ba pila pendap ya ka Bachelor of Arts uba ikong iyo lengba ki examen per by la pas ul pendap ya ka Bachelor in Arts hakasi mo te kalong kamde ka kasin ban kong na kaliang ke siu bangin le kini ki kamtam ban ya kentiu ya ka pule puthi bat kane kasin baar ngam bakla habang ya le kisnam ki badap ikong Hagapor pendep ya kelas 12 ke matrik bat kumju mentah ila pendep ya ke BA hakasi te kene kalong kenuksak babha ya ki hep ki baret ya kun samla jong kadong kathan ke jungi jong distrik hi borok kuwe makalong nuksan mar ba ki khna bat ki samla pule hapo ka jala ke jungi mentah por ki sui tang kata ke jingdu lat ke jingkut lat bat kim scam ke jingmut jing perkhat ki khamtam ke pule puthi bat kishunget kishung skongo ke jingkran nalandet nasharum nasaneng bakade kata ke jingbom yok kam yok jam kata ke jingkut lat ke ki basu shu aidau namar pamla ahing hasam hare ke gunungsa ba ikong ipen i kalong kanuksa ba bha habadon ke jingtrang ke mensim kan mau ke jingkut lat ke jingdu lat bat ke jing penduk mensim kamdei ban kalong ke jing khanglat hanre kalong pat ungsa ba pen i ha pidon ke jing trang ya kadong no khamtam yal de simet namta ban kentiu ya ke pule putil lewat bun kiliang ro hare pidon ke jing trang hi kan mau kata ke jing trang ke de ke jing job ke jung pi